Hagaman kong hagani por nga ay kaburom gajing ro yo blay ubadon bor halor baro. Ti kum ta gani por ngampoi berkat bangan yo. Kum gani galat bani ay jingmut bani kren handai kadon ka banga si ban ong le si. Kabang kwa bani kren tangba kadon ha bani kren. Ti menta hagani por ho chi hagani gi tio bat ki nai nga la ruai sibon gi ruai nga sio tunat ban ong ba bun hap deng jong pi ki ba komen bat ki ba ai mensim yang nga bat ngaru akni kapor nga ai mensim hap deng jong pi dang ya sekmat bat hap deng ki ai baro don kam namar habangale igani try ladang ayo ya gajing pitim andai nga ya piru nga kwa ba pinyo jing pitim bat pimhun tang mangangan yo jing pitim piru pinyo gajing pitim ti nang ta gabang ka ka bang apni yang ni ka don kam yang ni bang de ban perkat ya ka babha ndai ka besnim ti kum ta gani ka por ka ktin jong bleng ka wa ban kren gani ka por bari ai jingmut na gani ka chiti chau timothy ka lanong ka balai ka de khot na ka ba khan riu ka bang ya kren ha ki ni ki skul pan pau jong ni ti ha gani ka ktin kan ya thu ipi ngi ya kren don ar bentang ya gani ka ktin ka banaga ni ka de khot ka ba khan riu ka ba ong bat klem ka jing ya saj ka ba krau ka jing mayan ka nyemblay klem ka jing ya saj ka ba krau ka jing mayan ka jong ka nyemblay uta uba pa ho ka do bala pen kesan ho musim bayo i daki angel ki alap ha ka jentil kata syai bha bo jisu upa ho ka do bat nang ka banta jong ud layalap ha ka jentil mo ti mentai ya gani ka ba ong ka de khot ka ba khat riu bat klem ka jing ya saj ya kata ka ba krau ka jing mayan ka jong ka nyemblay ti ha kani ka banta don ki ba ong hoi ha bangi de bania saj kani ka banta ka ong ya kata ka nyemblay ba don hap deng jongi pat ngi kren mdei bania saj ngaru kani ka por ngayo ile si ngaru ha kata ka por ngaru ngasneo ban ong na ngadon na kata ka ba ong kani ka kten ka ong ngin om ya saj ya kata ka jingmayan mo jong kan nyemblay ngimde ban ya saj handai hab ong ya saj ka eka namar kani ka ktin langi phane du kani ka lanong ka balai ka kren se phangki nong yalam te ka eka benta ka bang ka jimut jong kani ka ktin langi phai ki don hab deng jong ngi ya saj kaniam ka jonga ka dei ka ba bha ka ba don jingkut em kata ni don hadu katno kiniam hagani ka perthai ni mane yo bolai bu em wat pramangi ki ba mane yo bolai bu em ni seo kadai ka jongi kiniam presbyterian kadai ka ba em ke jong ki catholic ka ba yap banang ta ke jong ki trom kadai ka ba em ka jong ki swandi kam dei kata ka jing ya kren jongi banang ta ka jing le jong ki kita ke ba pan ngam hoi ki ba don jing pen em dang ta kita ke ba pen baptis ban tho kam dei ka jing pen em kata ka jing ya lam bakala kata ka jing bang yesnyo ban ya batai handai kum ta kani ka ktin ong ka ya thu bat ka pen shisha ka ong nim dei ban ya saj ya kata ka jing mayan blai ya kata ka jing mayan jong ka nim blai unor wa shem sin ong baro ker kom nem blai kat ki ba don ka berthai kasnam lam ni ka mon umbriu kimla ban pen kala do sniu ka bomot ka jing ka mon jongai ban pen kala do sniu kata ka niam ka ba mane yo blai handai kam dei shu ka ban bakala namar ka niam te ka ba ka niam ku jong trai baro ka dei ka ba bha ngin le kum no namar ki nong seng ya kamu handai kat kum ka jing seng jo ki mane yo blai te nyat kum ta ladangi pan ksang ka jong ha ka ba dei ka jong ki wei ka bom dei kan ma ngong ye phi ngilong kita ki ba ya saj ya kata ki mayan blai te namar kata ha bang di berkat ka wei ka mang kwa ban ye thu ha ka por ladangi phai ba ka jing kren jong ye ka ten jong blai bon sen seo kum bang ngi lala lut Yong ke ktin jong blai kalong ka ba tang la ngi kren ba seo kam dei shu ka no ka ba yangi la ngi por khat ba seo kum ngi la lut kata kalong kum ta kata kalong kum ta
Ti mentang ngas nyoban ong ka wei ka bangas nyoban ong hap ang depan berkat kam tam na ka mentang ka wei ka bangam klet hapo jong gani ka social media ngapet ka wei ka jinya keren chapang ka tu ka baong ka jingkali don ki bakali nang no ukan uyo kurim don ki babatai ki ong ukan dei na ka parajong o kata to ka keren baite dei ukan ulayo na ka kurim jong tingas nyo lar berkat ya gani haga tu kapor laban ong le kumni kabiang. Ubulay laban ong haga tu kapor updiang bet ya gani. Laban ong kamdon ka jingkta lalingi perkat ya gani lalingi ai bet ba ong to kumni. Handai menta ki beriu ki badai hadin don ki jaka ke ba ki ya be ya kini ki syongka praspara. Ka syongsang kyong. Menta kat yo blay la banong hagdu kapor mo penlong hagdu kapor haga jing sedang kumtu tingasnya ban om gani ngam ko ban ong ba kam de ne ka de tang bangasnya ban ong kata la lai laringi petai bet kalong kumta kalalai handai laringi ong kata ka de haga jimayan ka jong blay utip ya kata handai kan om lai namar kata le perkat ba ngitip ke syongsang mentangi ong pat hagdu kapor kilong kumta ke roy mo kanina kadena sipara ti kumta ki prabangi bi nga ong tangan ko kan ma sapang gato ublay utip ya ka badang sedang usim na uni wadam bantau ya ka im bat ka ai kijing haga jing sedang bat untau ya ka kurim yo kain na ka chedem jong bat ka tangga ma ka ban keren bat nanta ong kecin kam yo blay ban penmi kun na kabanta jong u Abraham no nui umau ka kecing ka bau blay penmi kurim lait ba ka syongsang na kabanta ukan kata ka sa laring keren di mentang ngasnya ban ong ngamnot ban ong kumtaru tang kata katok ka mangang ai kecing kali lane kecing ya jubab kecing perkat yo ka bakala yang ingin keren bakala handai ngasnya ban ong ya kacung mayan kacung blay namar ka tin jong ukalong ka mayan namar kata ngiha ban hun ya kata ngin om ya bata istat hadu isya ka palat nagabanta ka bongim siu ya hapti kalong kum ka wei ka nuksa kum ka bangis niu tu ba ulay kum la bakala la ban ong ya kata ka hukum ulay lo penyat ha ka tu kapor namar kamstat mangiban ya ulay namar ngitip tu ya ka basang ulay ngitip ya kata di man kata ngasnya ban ong gani kapor ha bangi perkat bah ya ka ka bangi ngisniu tu bangi de ban ya keren ya ka ka bangi sniu kawalong ka ba ngi ha perkat la nga keren ka wei to uni ucukri yo ulai to tip i udabit la ne sulmon kad unus pa kita ligi kurim sulman fitip balai kam longpok ngayo i bulai ui yo tang ba ulai usniu si ya ka ulai yo ya ka kurim da kabo bulay lo kang watu ki kurim na ki we yo ki ngam yemi hagi bulay jong ki yo sulmon siam la syak skor ya kata ballo ngat ha kata ti menta kumno nginong ti menta nginom ya batai chado si kapalat yo le simo ti menta kata sa ka jimayan ka jong bulay ngasnya banong tang kata ti menta ka la banong ka bang yadai ha pedeng jong ikum ki chakri ki jong bulay yo bulay kamlong ka babha andai ya perkat mo namar kata yo alersi kalong bakala bar yang ngaru kala la ban ong kumtai namar kani ka bangakau kwa ban peni ni de ban perkat ya ga ka bangi de ban ya keren ha bangi ya keren bar ya ga ka bangi siu le si ka bala bakalangin da ring perkat le si ban penwan durbe ya ka bomlong ndai le si ka bapa kelangi kum kita ki krislam ler yo penban bangilong ti kum ta ka por nginom penkesan ya ganu-ganu kaniam karukom ka bangidon andai namar kata wat ong ba kajonga kadai ka biim kajong ta kadai ka biim namar wat long ubotip lupa ya kata andai tang ujisu uang ubadon ukon udon kajingem yonis uang uta baru bom don ukon udon kajingem ti kumta utau bosai so klam mengaru umla bala ai erwa ti menta hagan ka por ti kumta ka balang ka bodon kris ka don kajingem bom don kris dati kana ngim don kajingem ti tang kata
Rangi kwa ba kalong kabalang jongi kaba im dei ba ukris undon ha kajing im jongi. Titang kata kumong ektin jong lay leng ba u Petros ba u Yesus la kren ho Petros ada mela bantai halor nu masang bagi kerdok kadu job kem la. Ti udai masang Yesus Kris ka bamut kajing sikri jongi. Bangila bantai ha ka kalong kabadei kumbau Kris dei ulong masang lada udon ka do nur jongi nginom bakala ban le ke ti kumta baro kiro kom nem blai ong nor wa sem kat ke badon ka bertai kasnam nem ni ka mon ke jong briu kimla ban pengkelado sniu yo la sing ilong min kedeu ye gawei ba leni ye ketai katugon kani bat kumta penban ngiti ngilong kita ki biasat mangi ya katakan yam bar ye kejumayan blai te kumta kani kapor masnya bonong tan kini kikten kum kicing ajumut andai wat long kita kibas new start dan kibatai start andai habangi perkat habang di par ban batai ya kabadai andai ya kabangis new ban ong kaba ba min ong be patai ba le si ladang imchem gajing thok kaba ong bet kumta habang di ban perkat kadjing rindur kalong kaba pakala ini namar ngarindur kumta sneo kum kabadai phi rindur kata sneo kum kabadai andai ha perkat ya ga yo la si ki kendon ka bangis nyo ka ba ngi pen perkalapat yo ulai urku na ka benta ka purom jong ya gi ngitien amen.